Uei unuta. Ningkong nuta ka full form joka kamut none of the above. Habab hidai lani kanong tap vote. Bat habab hilaj cheki polling station ki jong pi ban kas lani ban tap ya ka vote ka jong pi. Henry penban pimdon ka jing iman ya unu kandidat lani kanu ka kandidat balap penyeng. Kumno pinle. Pidon kalat ban penpau bab him iman ya unu kandidat da ka bab hinyon ha none of the above. Unuta ulas dang da ka hukum jong ka Supreme Court jong kari India. Lengba ka PIL bala file da ka People's Union for Civil Liberties persya ka Government of India bat House nem rajar khatlai ka Supreme Court kala hukum ya ka Election Commission jong kari India bakan kentop saya wepat ubudam ha ka electronic voting machine kata unuta khnang baki nong tap vote kila ban penpau ya ka jingbom kwa lani ka jingbom iman ya unu kandidat klaim da penpau perthai ya kata ka mon ka jongki lani ka secrecy of vote. Ya unuta lapsut ha ka electronic voting machine how rajar khatlai Henry kumno lale haswa jong kata. Haswa kasnem hajar khatlai haba unuta don. Pila ban pendep ya ka hok ka jong pi banom tep ya ka vote how nu kandidat ha ka ba ka conduct of election rule khat khandai spa andriu puwei ka ba ailat ya pi ba pinle kumta lengba ka rule 49O. Kata hadin baladep ban pendap ya ki jindot kam baro ha ka register of voter lani ka form 17A. Bat hadin kata an pendap ha ka rimak kolom refuse to vote. Bat nangta pila ban pendep ya ka hok ka jong pi banom tep how nu kandidat lengba ka rule 49O. Henry penban kani ka rule 49O kamla ban kerda lani kamla ban buri ya ka secrecy of vote. Ka India kam day tang maka marway ka badon ya kani ka system baki nong tap vote kila banom tap yaw nu kandidat. Kiri kum ka Colombia, ka France, ka Norway, ka Spain, bat ka Bangladesh, bat kiwi kiri. Kidon ya kani ka system baki nong tap vote kila banom jet yaw nu kandidat da ka bah kiri ki jongki latip haki kerteng ki bapher. Kari India kadai kari ka bakhat saw ban penon kam ya unuta. Bat la penon kam nengkong ha ka State Assembly election jong South Li ki jela House nem rajar khatlai kata ka jela Chhattisgarh, Mizoram, Rajasthan bat Madhya Pradesh kumju ru ha ka Union Territory of Delhi. Ka ka sharp lani ka symbol jong unuta. Kani kadi ka sharp jong unuta. Bat ya kani ka sharp la penwandur da ka National Institute of Design Ahmedabad. Kai ka banjia lada unuta uyo tam ka vote ya baro ki kandidat ki bayakon ha kata ka constituency. Walau nuta ula banlong unam tam lani unong job ha ka election na kanu ka constituency. Henry ka vote ka bau nuta uyo kamdan ya ka arithmetic value bat kumta umla banlong unong job. Henry en penbana nong job yaw kandidat ubabot ya ka vote hadien jong unuta. Lada na kanu ka constituency kidon artli ki political party ki bapenyeng ya ki kandidat. Haka balloting unit jong ka electronic voting machine kin pau laingot ki kandidat. Kata u kandidat banengkong u kandidat baar lembat unuta. Lada unuta uyo 100% ka total vote. Bat u kandidat banengkong uyo 100% ka total vote. Bat u kandidat baar uyo 40%. Ya ka nam nong job en yo daw kandidat banengkong ubayo ka vote 100% kata na dien jong unuta. Ti kandon jingmut ayu banyon haunuta lada umla banlong unong job. Kiladon sibon kijinya kren syapang kumno enle lada unuta ulong unong job ha kanu ka constituency. Na pedeng ki babon kijinya kren arteli kilong ki bakhampau kabanengkong kata ban pelong biang ya ka election lani ka re-election. Bat ka baar kalong ban disqualify ya kita ki kandidat ki basya job ha unuta.
Balai ngim penlong ya ka re-election. Ngim day ban klet hang ni baka election kawan rengkat bat sibun ki jinglut. Ka jingkli kalong lada haman la ki election. Unuta utam ya baro ki kandidat hatu ngilalong ni em ki bala ban pelong ya ka election harengkat bat kitei ki jinglut. Bat enja kumno lada haman la kita ki re-election. Unuta utam sitam ya ki kandidat. Balai pat bom should disqualify no ya ki kandidat ki basya tam ha unuta. Kawai ka bangim day ban klet hang ni kata kalong baki don sisya ki kandidat ki badon ya ka jing tebit ban bat yaw lakam sensar jong kari. Henry ki baha kasin mi madan ke banengkong ka jong ki leksi ki la ban syak tam ha unuta. Lada ngi pensyong nong rim ban disqualify ya ki nakabayale ya election tang hasisin ya le ka jong ki lani tang ha ka jing syak tam ha unuta. Ngila ban du no ya ki briu ki badon sisya ka jing tebit ban sensar ya kari. Kumno pisngau syapang unuta bat kumno ban penkup bor susu yu. Ai ki jing kan thok ki jong pi ha ka comment section.